ka MDC na nong Chickens constituency ka Kongres Meri Kharpuri ka badai ru ka Presiden ka Women Wings jong ka NPP Meghalaya ka laong baki don seng san perthai ki bakwa jubor ya ka bor bat burom kat hadu bakim don syu ka musim sngungu ka Kongres kalpan pa ya kene dai haba ajing kren ha ka snibu stiu ka NPP Meghalaya unit ya umud dur basin riang jong tira sangsim man kan mau burom yang ka sni klat ka pasis pak ngandai peu ka balong ha ka sni palai ha palau ka Central State Library Shillong ka Kongres kala ajing mud ya kinong kit kam ka NPP ba ki dai ban kan nam burom ru ya ka phanong laj da ka batai ya mod nur namar ka ni kalong kmi ka don bata ban yarap ya usim tira sing padnya kun ni ki sipai phareng ha ki porman chwa ha kene ki sni lai don langru uba wailan miki sila MLA ke Jawai ubadai Presiden ke NPP Youth Wing ba HM Chapleng no akitin ke NPP ba lapanya ya ke Cingelang dau ba Hamlet Doling ubadai Working President ke NPP Meghalaya Union